Te ha kane ka video kaba mynta ngin ïakren shaphang kita ki lai tylli ki kyntien kiba nga ngeit skhem phi la ju ïohsngew haba phi ïaid ïeng, phi leit sha ki ïew ki hat ne haba phi don ha ki jaka lehkmen lehsngewbha. Kita ki kyntien ki long, "Oh my God! Oh my God!" Kane ka dei ka kyntien kaba ngi sa ïohsngew haba ngi peit film ne haba ngi ïaid sha ki ïew ki hat ne ki jaka lehkmen lehsngewbha bad kumta ter ter. Ka jingkylli ka long, hato ban kren ïa kitei ki kyntien ka long ka pop lane hato ban kren ïa kitei ki kyntien ka long kaba sniew? Te mynta ngin peit ha kano ka rukom ba ka long ka pop bad ha kano ka rukom kam long ka pop. Phi, ha ka jingngeit jong ki bangeit Blei, ban kren lane ban pynmih na ka shyntur ïa ka kyrteng Blei ha ka bym myntoi lane ka bym shongnia long ka pop. Namar la ñiew ïa ka ba ka long kum ka jingkren beiñ Blei lane kata ka blasphemy. Ha ka kitab Exodus 20 ka lynnong, dkhot kaba 7 la thoh, "Men ym ong thala ïa ka kyrteng U Trai uba U Blei jong me, naba U Trai un ym pynksan ïa uba ong thala ïa ka kyrteng ka jong u." Kaba mut U Blei um sngewbha bad um sngewtynnat ïa kita ba kren thala ïa ka kyrteng ka jong u. Te haba ngi la tip ïa ka tynrai bad ïa ka jingshisha ba kam long kaba dei ïa ngi ban khot lane ban kren lane ban biria ïa ka kyrteng ka jong U Blei, hynrei ngi leh khnang bad kren khnang ïa ka. Haba ngi leh tam ne ngi kren tam, kaba mut ba ngi la pynkheiñ ïa ka hukum bad ngi la palat ïa ka hukum ka jong U Blei. Te haba ngi la pynkheiñ lane haba ngi la palat ïa kata ka hukum, kaba mut ngi la leh ïa ka pop. Namar ka pop hi ka dei kata kaba ngi leh pyrshah ne kata kaba ngi palat ïa ka hukum ka jong U Blei. Shi u Ïoannis kaba nyngkong, 3 ka lynnong, dkhot kaba 4, hangto ka kynshem ba la thoh, uwei pa uwei baroh uba ïaleh ïa ka pop u ïaleh ruh ïa ka jingpalat hukum. Te ka pop ka long kata ka jingpalat hukum. Te mynta ngi la sngewthuh na ka bynta ki bangeit, kam long kaba bha ne ban kren ne ban khot pathar ïa ka kyntien Blei lane God sha lum sha wah, sha khlaw sha btap, ha ka rukom kaba bym dei. Nangta ym dei ban kren biria lane ban khot kai ïa ka ha kaba long lehnohei. Nuksa mynta ngi don ha ka jaka kaba ngi dang leh ïa ki kam kai lane ki kam sniew, ki kam thala, ki kam jakhlia, kum ka jingdih kiad, jingdih drugs, ki kam awria, lane kiwei kiwei ki kam sniew. Katba ka shyntur ka jong ngi, ngi khot ïa ka kyrteng Blei lane ngin ong, "Oh my God!" Kane ka pyni ba ngi khot lehnohei ne ngi khot kai ïa ka kyrteng ka jong U Blei khlem ka jingmut. Haba ngi leh kumta ka long thik kumba ngi khot insult lane lah ban ong ba ngi kren beiñ ne ngi kren poh ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Lada ngi don pat ha ki ïing mane ne kino kino ki jaka lehniam kiba ngi sngewdonkam shisha ban khot kyrpad ïa ka kyrteng U Blei, kata ka long kaba dei bad kaba bha eh. Namar ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u da ka jingmut bad ka jingthmu kaba bha. Ngam pat ju ïohsngew haba ki khot kyrpad lane ban duwai ïa lade ne ban duwai ïa kiwei ba kin ong, "Oh my God, pynkhiah lane pynlait ïa une lane ïa kane na kane ka jingpang lane na kane ka jingeh ka jong ka." Ngim pat ju ïohsngew ban khot kumta. Hynrei bunsien la ju pyndonkam da ki ktien kiba jem da kaba, "A Blei jong nga, A U Blei U Kpa jong nga," lane "Ko Kpa jong ngi uba ha bneng," lane "Ko Kpa jong nga uba ha bneng," bad kumta ter ter. Hynrei ka kyntien "Oh my God" la kham kren bad pyndonkam ïa ka da ki briew ki bym ngeit Blei, briew kiba thala, briew kiba sarong bad ki briew kiba kyrpad, ki bym tip ïa ka hok bad ka jingshisha. Namar ha ki ki kheiñ ba ka dei ka fashion bad ka standard, ki lah ban kren, ki lah ban ong, ki lah ban leh katba ki mon. Hooid, ym shym la thoh thik ïa katei ka kyntien ha ka Baibl ba ym bit ban kren lane ba ka dei ka pop. Kynmaw, ha u bangeit pat u sngewthuh ba katei ka kyntien lane ban kren kino kino ki kyntien kiba long lehnohei lane ki kyntien ki bym don jingmut bad ki bym don nongrim ïa ka kyrteng jong U Blei ka long ka pop. Te mynta ngi sngewthuh balei ka long ka pop bad balei na bynta jong ki bangeit kam long kaba bha ban pyndonkam bakla ïa ka kyntien ka jong U Blei lane ban khot biria ïa ka kyntien ka jong U Blei. Te mynta ngin peit pat ha kano ka dur bad ha kano ka rukom ba kitei ki kyntien lah ban kren lane kam dei ka pop. Hi, ha pyrthei ngi im ngi sah ryngkat bad kiba bun jait, jaitbynriew kiba im bad kiba ïaid ha la ka jong ka jong ka rukom im bad ha la ka jong ka jong ka jingngeit bad ki jinglehniam kiba pher bapher. Na ka bynta kita ki bym ngeit Blei lane kita ki atheist, Kane ka kyntien oh my God lane kiwei kiwei pat ki kyntien kiba long pyrshah ïa U Blei lane kaba long palat ïa ka hukum, ha ki kam long ei ei shuh bad kam long hi ruh ka pop na bynta ka jong ki. Namar balei? Ka daw ka long ba katkum ka jingngeit jong ki ka long ba kim ngeit ïa U Blei bad kim ngeit ïa ka jingdon ka jong u. Bad dei na kata ka daw ha ki ym don ka pop, ym don ka hok, ki lah ban kren, ki lah ban beiñ katba ki sngewbit, ki lah ban im ban ïaid ban bam ban dih ban leh ki kam kiba laiphew jait laiphew rukom, ha ki kam long ka pop. Kynmaw paralok ba kan sa don ka por kaba U Blei ba im, U Blei ba shisha un sa bishar bad ainong katkum kita ki jingleh jong ngi. La ngi dei kita kiba ngeit lane la ngi dei kita ki bym ngeit. Katkum ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 12. Hangto la kren shai, namar kat kiba leh pop khlem ka hukum, jot ruh khlem ka hukum, bad kat kiba leh pop hapoh ka hukum, yn bishar ki da ka hukum. Namar ym dei ki nongsngew ïa ka hukum kiba long kiba hok ha khmat U Blei, hynrei ïa ki nongleh keiñ ïa ka hukum yn kynsan. Nga ngeit lyngba kine ki jingbatai lyngkot jong nga halor kata ka bynta, phi la shai bad sngewthuh. Ngeit bad kyrmen skhem ba phi dei ki nongleh ïa ka hukum, ym kita kiba shu ïohsngew ïa ka hukum. Khublei shibun ïa ka por ba kordor jong phi. U Blei un ïoh ban pynshai bad ban kyrkhu ïa ka jingim jong phi.